Kalau long kabasung sejak had banang yo ya kum kani kasurong bat ka papen sitam ru ya ki ba ki basong ki basa akathan ruar mingi bat ya kinong lik kinong wan lan ni kinong chungo kai perthai namar kasurong na sharum jong ka penusla hadu siat bakon bat na siat bakon shadu nong sirngan kalau long kabas new halor ka jingkwa maramot ndrei kalau long penman kabas lem ban shim ya ka jing maramot ha ka bakum kata ka jing yo sngo na kasur jong ki ba bran hi ka H&M kala hiar ban batha mardor ya ka company ARSS ban le no kham klo ya kani kasurong namar upaj ba ulang ya banjal hakum kini kisurok ki bala syukho snap daka company ndrei ban shimi ka jing maramot kala long ka baslem H&M reward me circle. So this morning we come to meet you to send a message that the people of our reward me Peninsula they face a problem for travel this road. Maybe this take for a year ago. So to solve this problem, we send you a message to the company and to the NHIDCL to do something or to solve the problem of the people of the Riwar Mingi Peninsula, and even the people of from outside the state also they face this problem when they come to visit the place here like Molenong and Doki, so Lumpet, Nong Preng. So we have this message to the HIDCL and to the company RSS to complete this road as much as possible. From this Madalentat to from this 1 week in this day. Okay, actually we want to complete only first from this side of Madalentat to near Peninsula. Okay, sir. Okay, so that is the message from the H&M Riwar Mingi Circuit. Sudah nang bay. Kasi nakalir man kasi ni. Nang kita. Nakal yang lain nong marah nong hitam tela ben bak gitu kan. Yang ini so tu sina yo tu. Padam nong ikhwat mana. Kalir mo. Malang bayi din kalir jongbe kali senang man tu. Tak bolong lah cuma habiat je tu. Kalau dia habiat nanti kita habiat. Aslam dia benda jiwa. Terketahui. Lek no, ngak lek. Long lek ini long kabiang ni. Pilih ten ong kumno badan kam nyat đi. Jadi lajen ga ni lali trip senang sate lali ga aslam la poimit. Muswa te artrip dang yo bani. Kita ta trip la. Hei lajen ga. Artrip punya syo. Sangat Kita ke step di nakaliang dong ka H&M Riwar Mingi Circle kalor ke jing ud jing nam jong ipaj ba tiba yai lenti ling ba kani ka surok madan lentat khamtam ka kani ka surok mau ka bala entah la da kisnam ba ka company ka la dep ban siang mau nang ni syadu sya division Thumai sajan Peninsula serum Peninsula niat lakundo kala along 1 kilometer kala dep ban siang mau de mentak step lawan ban yakran company da ban pau jing Singapura và tiếng Út Việt Nam yang di beliau dibayar bayang yang kini surok tam beliau bahasa sini ka Thain Riwar Mingi Peninsula bayar yang kini surok man kapor lai kendu sibun jing tam papang wisdom but tam ru beliau dibayar bayang kini surok tentang ki mau ki sit warna jing mensau ba bunsin tentang ki kaliru bayar kini surok timbang di sit kini mau teng kelapaj buat digit kali lapaj de habi dei bagane mila yakran buat ke company mana ke ARSS company buat mila pha ro ka message ya ka NHIDCL ba kadle AA ban weng ya kini jing habi dei bagane ka jinglong jingban jo kini surok ka ba la kenru sebab pelat haba kibriu kiyaj yang bagi kali doki
isengau ba ki kaliru la du lut tam kajing kenru jong kini kimau ila ha ka masjid ba ka company lo bendu ka dai ban le kloi no ba kan siang rong no ya ni ka surok tam kan bala dep nang ni sudu sa nang ni na batal nentat sudu te ko division mai te nakaliang jongi ka asikam riwar ni circle ni don kata kamen sim ka ba sngukya dari halor kata nongrim kalap long yang ini ba hakani ka step bangin wan ban yakren ban pensengau hakani ka company ka ba sim kontrak hakani ka surok de nakaliang jongi gila dep ban pensengau de ka syong sa ka company no ba kan le kan kam nang ban wen no hakani ka jing jong ki nong yai nong yeng apa ki yai yeng nakani ka surok khamtam ki breu jong hakani ka thai kalau ora jing ru haba ki breu ki banabar khamtam kani kadi ka turis ka jeka turis ka ba ka molunong kadi ka jeka ka bala bananam thei bat unju ru ka nong pedeng ka dauki ki breu bawan nabar jong kini gwe ki state ba marjan ki yai limba kani surok la ya kendu ka ju hi ka jing ka ba kida ya kendu tekeng haba ki yai yeng ke siam jing ba jur abi dei bat kani ka jing khoru khoram jang kani ka surok ya Ringnya hajan je ni. eh Tan banyak hajan ba sama pala. kita ke step di nakaliang jong ka SNM reward ni circle kalor ka jing ud jing nam jong ki pajba ki ba yai lenti ling ba kani ka surok madan lentat khamtam ka kani ka surok mau ka bala entala da kisnam ba ka company ka la dep ban siang mau nang ni sadu sya division tumai sajan penuruslah serum penuruslah niat lakum no kala along san kilometer kala dep ban siang mau de mentak step lawan ban yakran company da ban pau jing sngokya ba jing ud jing nam yang ki breu ki bayat bayang ya kani surok tam ki breu basa sini ka thain riwar mingi prusla ba yat ya kani surok man kapor lai kendu sibun ki jing tam ki papang wisdom ba tam ru ki breu ki ba yat bayang ba kani surok teng ki ni ki mau ki sit ba ora ki mensau ba bunsin teng ki kaliru bagi yat ka kani surok timba ki sit ki ki mau teng ki lapaj wat yit kaliru lapaj de habi dei bagane gila ya keren bat ka company mana ka ARSS company bat ila pha ro ka message ya ka NHIDCL ba kan le AA ban weng ya kini jing habi dei bat kini ka jinglong jingban jo kini surok ka ba la kenru sebab pelat haba kibreu ki yaj yang ba ki kali doki isengau ba ki kaliru la du lut khamtam kajing kenru jong kini kimau te ila pha ka masjid ba ka company lo kumno ka dai ban le kloi no ba kan siang rong no ya kini ka surok khamtam kani bala dep nang ni sudu sa nang ni na batal nentat sudu ante ko division tumai te nakaliang jongi ka asikam riwar ni circle ni don kata kamen sim ka ba sngukya dari halor kata nongrim kalap long yang ini ba hakani ka step bangin wan ban yakren ban pensengau hakani ka company ka ba sim kontrak hakani ka surok de nakaliang jongi gila dep ban pensengau de ka syong sa ka company no ba kan le ka kam nang ban wen no hakani ka jing jong ki nong yai nong yeng apa ki yai yeng nakani ka surok khamtam ki breu jong hakani ka thai kalau ora jing ru haba ki breu ki banabar khamtam kani kadi ka turis ka jeka turis ka ba ka molunong kadi ka jeka ka bala bananam thei bat unju ru ka nong pedeng ka dauki ki breu bawan nabar jong kini gwe ki state ba marjan ki yai limba kani surok la ya kendu ka ju hi ka jing ka ba kida ya kendu tekeng haba ki yai yang ke siam jing ba jur haba idei bat kani ngaku mu nong som snong jong kene ka than kong supua ban kun tau hang ne ka jing hawa yede bat kene ka surong tenadu ka basdang hi jong kene ka projek la yu ilang ba ki
i print media ki social media ki jing penbana jong sarkar kalong ba lais nam an pendap complete ekane ka surok de mentah ba ke jing trei pat laya kadu arsnam la tam mentah de kalong ke jing trei ibar kadang long thomut thoman kabom idon jing kermen pendap ta lais nam de mentah kumba kalong hane ha ko sunong jingi na du na tei na basdang nang tei na kleter sau hadu ang them ran lantat san kilometer kene ka surok ka ba kila ya trei ka ba kadang long incomplete de kolong ke jing ka ba sitom ba ni ba beniat benieng long ba kene ka surok nomor ba nong nok ka surok kam dei su ka surok ka ba sup beniat kalong ka ba sniu de nata ka ba lasian mau ba kito ki mau kindei ki mau ki ba kata kom ka setting kolong kan scam nomor ndal arkhiang de por slap bayo ko ki dai ba ka kendeu ka scam ko kom setting ki mau hari menta bal arkhiang ki mau ka kendeu kim don su ka jing ya dai imau kila sapret sapra la kajong bayaj unti ki khna school bayaj unti bat ki trok itu ki mau ki sit ki briu ki pang ki mansau te kadon jing yangi kinong song snong kadon ka jing ma ka bakrau te la kumno ru ni pot kerpat ki bor ki badai peng aka ba pentrei kini surok bakin sim khiai kane ban pej lem kane ka jing jungi ki paj ba nong song snong bala kumno ya kene ki benta ki ba ki ladap bantrei ban pen sniu ya kitu surok barim kin pen bahapat kumba kolong menswa kin siang rong no kumno na ka benta ka suk ka sain ka yat ki yeng jong ki paj ba nong song snong menta ki briu ki pang bestom khantam ki kenthai ki ba armet ban lek sa hospital ban song kali isam sitom namar ba ka surok kalong jerking palan ka surok lalong kin kijing at pelung kapring surok ladon kijing at pelung ki balong kum kiwa karya lanai kijing at pelung jing ki ya kali jemlong su ba baik peniat su kenti knyut te kalong ka basitom khantam ki bri go pang basitom ban ya penyeng ban lek ban wan ban som kali kini surok te tang kata kini kata akal yang ini kini som ba kumba ke sarkar la pen bana dulu basdang balais nam pendap ni surok te lek ka bala kloy ban sim khia ya kane ba pendap hakata kapor ka babiang hakapor ka batmu khnang ba kanum long ke jing na ka benta jongi ki paj ba nom som snong